Kayeng kasem jong kading kasngi badu benai kalalong shisin kayeng kabasuk basan bayo bokot kabadon hakahima ki beneng. Henry kane ka jingsuk jongki kam shimlane junam namar ki jingesem jongki kumshi para ki balapan long yaki bakinya paja prano tang shitang por. Lengba kane ka jingitu khana pinsatip kumno bakane ka yeng kasem kabasuk basan kapoy hadu uput banya paja prano shisndon. Perlok lada piko bantip ke ke balajai ya kane ka yeng kasem jongki haswa kane ka jingitu khana ka bamenta ka jingitu khana syapang ka jingtho jingam ha ubnai kadai ka benta ka banengkong jong kane ka jingitu khana. Berlada pi klempat pej menshua pilaban pej no haswa ya kane nang ba pit so thu ka ka balaja lane pilaru ban pej enda ladep kane ka jingitu khana. Laong bahadin ka jing taj kurno jong kini ki para yu ubenai namar ki jing lai jong u ka jing or pa jong kani kalong ying long sem jong ki kelas dang ha kani ka ying kum ta ka kmi jong ki nado kata ka por kala dap tang nak jing sungusi thang yala ukun chinrang ba marway jong ka ti laong baha ka wei kasngi kat bakadang wan ban yet kai ha kaslak hendaw kendet kensan kala kempang bat kala yap hangta hi kumta kalalong ka jingyam sngusi thang ye kita kishi para kading ka kasngi namar ka jing khlat no jong ka kmi hadin ka jingyam breu jong ki kini laingut kila rai ban pen khuj no ya ka met jong ka na kaslak hendaw kumta kila rai ba kasngi ka balong ka khun khadu kan chim yala ka benta ban pen khuj ya ka met yap jong ka kmi jong ki kasngi kala yang na ka bayam bat kala le yala ka benta jong ka kelas dang ban syat ialah ka jingshir jong ka habaro ka wei ka khendau kat ban penrengat lut ye ki kiwa penterkhong ki klau ki tap bat pen pai pedang ya ka slak hendau hanrei kamla satya ban pen khuj ya kata ka media jong ka kmi jong ka haba kasngi kelas nguthu ba kamla ban pen khuj ya ka media jong ka kmi kala leche ka men jong ka bat kala ong bakam shimla ban pen khuj ya kata ka media ka kmi jong ki bat kala kerparu ya ka bakan pen khuj no maka ya kata ka met yap jong ka kmi jong ki ka kala kongu ya ka sngi bat kala lej ban pendep ya la ka benta jong ka te hang ta laong ba ka sahid beneng kala kem dum tliu baru perthat ula kerhu kalele kala thaba namingi syasepni baki beneng kila pli ban pen hap yu slap kumbat he nak tang kiwa kila shlei ban pen khuj ya kata ka met yap ka kmi Henry la kita ki kila shlei ki madan kila ngam kilum kila tuano bat ki jingthung kila putlot penban ka met yap jong ka kmi jong ki kala sa hangta kumta ka ru kam shimlala ban pen khuj ya kata ka met yap jong ka kmi kasngi bat ka da ka jing bomban se kila lecha ka ding ban panjeng ya rap naka namar bakim shimla ban pen khuj no ya kata ka met yap jong ka kmi jong ki bat kila ong ya ka bakan lej ban pen khuj ya kata ka met yap ka badang sa jong ka kmi jong ki kading namar ya la ka jong ka kmi kala sngosen ya ki bat kala pen kongu ya ki kumta kala sedang ban thang ya kata ka met yap bat kala pen plu ya kat ka badan kala nangrhem habanda ing khong kha kilum kiwa ki klau kiptab bat ka khendau hi brokawe baru putet ya ka met yap kmi jong karo kumta kading kelala ban pen khuj ya ka met yap jong ka kmi jong ki ban nado kata kapor kasane karukom hakaniam tan rai ukasi ban syuthang ya ka met yap haba yap mano re mano hadu gini gisngi ka khendau anda haba kelas dang ban biang na kata ka jing pulu basyur khai kelas dang ban wandur biang kadak haru de ya shibun ki jing thung jing tap ki ding ki sei bade ki jing thau balai phujaj kasngi bat ka umpat haba kila yo iya kane kila snobishni yala ka men jongki namar bakim shim yo burom iya ka ban pen khuj ya kata ka met yap jong ka kmi jongki kila ibishni ya kading kumta kila thmu ban thuet yala ka jing gu jong ka kading haba kala tip ya kane kam ban se ban phedre no lailum laiwa nak khmat jongki men jong ka bat laong ba hapdeng kata ka jing perwer bat ka jing sukur lat jong ka
kading kalarung no elade hauding umau hakanar batkat syakabala basyam. Kumta hadu kini gisngi habangi kersyut yikimau kiding ne yakanaro kajumi kading napo jongki. Batkane kala jialong nadu kita gisngi hadu mantamane. Tangkane kejing itu hana kala poi syakabakut. Tela da pisngo tana di kejing itu hana syupun i da kabalai. Hilaro ban share ki perlog jongpi. Kermen bangin say syempat. Klik rude kini gisenduk hapoka screen jongpi. Dia tandai syempat kublai 1000 ngo.